Yero utrai piki bru ki jong oblay ki ba ya ngi ai ngo utrai oblay jungi u Jesus Christ basa isian pat utrai lung baka potnet kala ban wan shapi ban pen sngo shapi ka tien ka jong oblay kumba artamathile no ka ba lai de khat ba khat re ko ong baka jing tho baro kalong mala prasad mesem de oblay bat kalong shisha ka jing mentoi ngi iwe pi iwe habang ya ngap yaka habangi pulie yaka tien ka jong utrai na baka pun kita ki jing hikai ka bangi yo na kata ktien ka jong oblay kan bat ka sneng ru yengi ka pen bet ru yengi ka lam ru yengi ya kata ka jing pen melien syaka hok knang ba obreu jong oblay kin yo ban long janai habala pendap yang yeki da kata ka jing le ba baro ngi ai ngo yo try ya kata ka ktien ka ban long shisha ka jing kerku yang ngi iwe pi iwe ngi ki badon hakani ka jaka lam kum jo ipi baro ki baya shashkor hakani ka por baga ko aban kentu bat amen semi pi we hakani ka por ba pin yaine bat ngi kat bangi dang yo ban ya selok na khtien ka jong oblay kat bangi yo e ka ban ya merlang leng baga khtien ka jong oblay bat kini ki shakri ka jong utrai ni ai ngo yo try asien pat ba utrai hi udei ma u balau lum lang yaki shakri ki jong u ki bru ki jong oblay ki pastor baro ki badan rengkat lang bat ngi hakani ka por ngap dia ngop hai pi sa asien I pastor bante I pastor rang, I pastor fair, I pastor molong pada rengkat lambat ni. Ya kaban ai kata ka jihikai. Nak ktien ka jong oblay. Ka ktien ka jong oblay kong, nak shiti ka baning kong u Yohanes linong ka basaw. Hang ni la batay Jepang kata ka mensim jong ka jing shisha, bat ka mensim jong ka jing syukor. Te hakani ka por ngin ya yo e ka ban sngow shisha bat ban ngap bat ban yo e kata ka jihikai. Nambar hang ni la da fin pulie fin syam ba kumno la batai bat la kentu yang iwe pi iwe bangin nang ya kaban penia per ba ban tenjo yet ya kita ki mensem la ka dei ne am na oblay na ba ngite bahaga ni ka partai don ru tau mensem baman dan ni mensem jo ka jing syukor ka bayalam baklai ki ba bun ki beriu haga ni ka partai ya ka e ka ba oblay umman shishakan but ni don kam ha ban sngout hu e kini kumnu ban yet banya ban yet ban tenju e kita ki mensim bat kam tam eru bangin sngout hu ba ka jingelam ka jong ka jong e how to ka dei uta mensim jong oblay mensim jong ka jing shisha lani ngi sha syukor no ha uta mensim baman kan lani mensim bam khot na ba ka ting ka jong oblay ha ka Isaiah 100.0 la da fin pulie hang to ka dukhat ka baning kong ka karan ba oblay hi ukran e kani ba ukli kani ka jingkli yang i iwe pi we ong ka ba kumnu ka ta ka yeng ka ba fin tay nam ta jonga ka ba kumnu ka ta ka jaka jingshong that na ka ban ta jonga da ba ngitep ba ka beneng ka long ka ta ka ket ka jong utrai oblay ba kani ka khndo ka long ka jaka yu ka jong u habat ha kani ka perthai pan na ba oblay wong kini ki baro de ka kti ka jonga balatay ki baro de mo u balash na ba pala pan maneka te hangno kata ka yeng ka jong u but hangno kata ka jaka jingshong that ka jong utrai but us hobet kumbangi ya pulie na ka ni kongkoren long ka bahan rio ba kran ba kani ka met agat pila yo sngo pila pulie pi tep spang ka ka tien ba kani ka met shisha ka long kata ka yeng shong ne ka jong mensim ba khut Henry, ngin syam rupat kita hooi ki baya sya alam ha mensim bakut ki dei kita ki mensim ki ba pla ya utrai Jisu. Henry kita baya alam sya ka jing sya syukur no pat ki dei kita bala sya alam no pat ha uta mensim jong ka jing syukur. But syabangan IT sya ki pastor ha ka diga por ban kran syu sya pangkata mensim jong ka jing syukur la ne mensim bam khut. Mana mangitip habadon mensim jong oblay don ru tau mensim baman ubawan ban ya lambaklai ki beriu bat ban syukur no kita ki beriu kumbah Matius linong ka bakat ar ngi syam uni ubriu uru hang ni uni mensim baman la ni mensim am khoi hang tu la tho ko ong ba ulalik ban wat kata ka jaka syong that kum Isaiah 100.0 trai ru krane kata hang nu kata ka jaka jing syong that jonga uni mensim bam khoi ru ong wat kata ka jaka syong that haba syam u ong kum ni la di u ong ngale phai biang sila ka yeng tingis ngau su ba uni mensim bam khoi ru u kami kani ka mat
kata ka yeng ka jong u Henry haka bening kong de ublay bala thao ngi bala thao kani ka men but kani ka de ka yeng shong jong u men sim ba khoi kanga ka de ka por kani ka jinga kran ba ka jinga mer na ka tinga jong blay ka ba pishash ko ka tinga jong try lang ba ka gs lock na ki shakri ki jong blay lang ba ki pastor kan long shisha ka jing khu ba ka jing hikai ka jing man to nam ta jong pi we ngili ban snap haka ni ka por ka dana yu ha ba ya crunch phang ta men sim jong ka jing shisha but men sim jong ka jing shukor pastor Ani ketika jing shisha ba kibanget na kibanget ru ki sutho bhai kata kiriuniam ki sutho bhai kata wat ki riublay ki sutho bhai kata ba kidon ki ksot kidon kita ki men sim bomman taning ta wat Yau jisuru te kiong nangi puli ni kapor Marcos nong balai kini ke dekat ke ba arpuar ka ong gumni bar kinong tho kilawan her na Jerusalem kilaong udon u Beelzebul bad da urang ba akiksut u be no yikiksut te ba ula khat yaki ha ula kren yaki ha ka parshi kumno soitan ula aban shop no soitan bad ilada ke hima ka ile marganti parlok kata hima kamla ne syo piang ning I bagi ni ki breu ki kena ba ujisu udon yau tau Beelzebul ne yau tau rang ba jong ki ksoi ne u soitan ki tip ya gane gawe ba hau jisu I kumba udon yau tau mensim baman but de yang ni ujisu dan mensim baman udon yau mensim bakoi pada yang ta khamsharu hang ni bagi ta ki breu ki bakran yu jisu ki ba ong budan men sim man haba udan yu men sim bakoi ka ba mot higi kran ben yu men sim bakoi ta ding ta ba jisu ong ba pila ban kran ben te ya kanu ke jing kran ben henry la fi kran ben yu men sim bakoi nan jing ma te ding ta ngi su thu ba pleng nadu mendai ki don ki breu ki badan yu men sim bakoi ki don ki breu ki badan men sim man te hau brio ubadan yu blay udan yu mensim bakoi te ubrio ubam dan yu blay kom bakini kim dan blay ki dan yu ksoi ki so tho yu tok soi tading ta ki mudur ba bau jisu ru yok soi re am bau jisu yok soi de maki ki ba yok soi urung tu mensim bisni mensim kelut mensim matla aki bal kidon kini ki mensim kidon boncak ki mensim ki ba trikam hapo jong brio ki ba pen brayo brio ki ba yalamba klayo brio ki ba pen sarong yo brio ba don ru ki jak suit ki ba pen mensaur yo brio tagadi kita bangi pe ya Bible ngi shibun ki bakum kita mo ki pastor lesi ki laban kadai ke ba fi pastor like kran hani ka por pangam mensim jing shisha mat ka mensim syukur roi la ngi puli na ka Gospel jong Yohanes mo kala kran shahi kala nong ka menengkong dekat bakat nyo ka ong nabahak ka hukum ngila yo da Moses Henry ka jinga ba ka jing shisha kilawan da Jesus Christ kamot ka jing shisha hi ka dan bet hau Jesus Christ but kaktian ka jong trai ka da kran shushu ra Gospel Yohanes nong bapra dekat balai puar ba pinyo itu ya ka jing shisha but kata ka jing shisha kan pelait no ya pi ladang ngimi tu ya ka jing shisha ka bemot ngidon be haka jing syukur kumbai pastor ila kran pang Beelzebul anangi puli haka tasman berim ngilap menu bade ni Beelzebul haka arkis im nong ga banengkong nama udon ni kon jong ahab hasaya usi mo bo shimti ya ka jaka jong ahab hei bo ur na jrong but ulai pakli ong keli na ni ublay Beelzebul ublay jong ekron langan kotnya but angel jong ublay nganong if you ne musim jong try ukran lang bau Elijah pat wong hatom dan blay Israel ba om menum yeng shu udah ya tho ba menyap nama kan une Beelzebul ka bamot haki jaj benri Israel kilai tibha ba une udah uta mensim bersyukur mensim itu lupa wan ra ka mensim syukur upen I ladi kum bade blay bal labatai syapha jong ta bodadan dekat temple ber kum ta terter une udah uta mensim bar hadu mentaro ngan teng mo ki brio ki syukur hakata ki kwa bantip ya ka lawai ga jongki kilek chikitu ki mensim lei papit kot ne papit khau kum ta ter mangan mo makam don na maka judan nadu ko por mensua kita berteng de yo I kita pinong adai kop balong shisha an plus sapsir dah kador sapsir dah kador nambar kamlong Malaysia pastor su padoi sa ice potong karo la long kan mo dum airu li kisuan mo da kila yo jidua itu la le no su om be kubri sibut pastor kila kubri sibut pastor tu umpan ni ra kimpan namarori ki pastor ki elap ya ka shisha
Kadai kata handai delai syaki kalong kekenja kai. But kabaki kena Beelzebul yu Jisu kan mau ki ombo kai. Namar bele ki bat ya u dekat tin chong u nama Jisu ang ngawan chani ke pertai bangan le ya kamon ke chong kupa. Handai correct translation ko ang bangan kai ke chong kupa. Taki kishimbe ya kata bu Jisu ule ya kakam kai. Badai nama kata uhi kairo ba nai ai khajna kum ta ter kida wo namar bele pinsung pela la pi puli nga gospel Yohanes kada batai syai u Jisu marses dangi ka jing syakri ulit pen ko chai ka temple marses dang ka jing syakri hadin ka kamba jong kana Galilea kadai ka khawai jong nyam jing lain ulit se Jerusalem badu yo i ha ka temple ba ki dia masih ki dia paro kum ta ter open court ukta dari ka jing kai ka jong ki ba ki op kilakta tengiru ngi hap kta ki keno ba yo Jisu ba u kai kane gadi ka juru hadu ka bentaro ki ong be pisha kriu ble gadi ka kam kai tete teng ki da ong ki brung ngi sai sam ke kin dia lada ka dei pi ui ba kai te kai lang ken mo ala pisngo ba dei kai te kai lang ten se stonat ke ba pet mo ba fin su tho ba ka dei ne kam dei nama ka bible ka ong ka dei ka jing shisha but ka eki ka jing shisha soi tanam u kuan ra be ya ka jing kun tho ba ka long kum ta ba yu Jisu ha ka jing syakri jong Jisu de kata kun tho ya u ba u ni u de ta nang ta la kun tho ya u ni hatum de u khon jong ka Mary u ni te bi e di tang mystery ba le u ba tai start kat ne ki ong ne e mi yo ya ka ni ka bor ki keno be ya kata na mar bale ki ong be ba u ni u yo ka e re ke ka borem ka bam de da ka bor ka jong blai ka ne de be da ka bor ksut ba la ka no be ya kata bar ting ting ka ne ga de man long ga jing shisha nga nga kwa ban sem shakri bel tin la man sha ka no ma piro han re la da pi yeng ha ka jing shisha how Jisu na nong fe fin yo i be ya ka jing palai lot balai pat ki brio ki yo e ka bor jing dum na ki sha shukor ken ma ba pi kum ba pila kran man sem shukor Jisu ru kran sha ba ki ski ba khadu ban kong du ga de jing shukor kajing syukur sudah. Bat mentang idon hakani ka por mentang kajing syukur ba namar paling ngim sungtho. Menu ba yok sut bat menu ba yok sut. Teng namar ba yok sut teng yong ru ba klebit. Ni wan ra ni ka kentien ba udan kajing duna ka cimut jing perkhat kita ter lamar lawan ra sobat ki jingpang. Hari ha ka po jong Jisu le kajing syakri jong Jisu le ba bon sen ulet yam ta jong ki ban pelat. Kidon kiba pang shisha bat kidon kini kimen sembaman kiba yele bah bat Jisu u pelat yaki bat kani ke benta babon nangi menta long ngisim sting te kane kumno ba kibru ki oksoi do umtep akidak ne pi kelimo kumno kibru ki long expose yala de ne kumno ki yo ya kita ki bor jingdum halade Syabangan jubab kata pastor ngandang susanut dia namar ba ubrio ubayo umensimbaman kumba ong mapimen ne ka David ka mensim ya khairu pindakan mau ya kene gawai aba upol ulet hapo ha Filipi u ya kendu ya ka tu brio ka bayo mensimbaman bat uni mensimbaman ubahaka udi mensim ubaya tu lupa bat kita ki kenrat ki ji onong shibun naka jing syakri jong kene ka brio ka bayo oksut tadeng ta plan ki ksut haba ki penon kamya no ki pen ruspa rote ya gitu ki breu tadeng ta haba ki mut ban le ki dawaru ya ka pisah tadeng ta utal asutu lupa ba udai umen sim baman la don ke jing dawa kamot la dai be umen sim baman tadeng ta ngine puli ni ka porma kam apostol khandreu kong kala jaru aba ki dang yalet syaga jaka duai ba ka wei ke syakri ka ba syong sut ba kren belai ka taru ba syong sut bakran belai ki sejantia ki ong tiak belai ki ong kadang kata kentien belai tang ta kala ya kendu bat ngi kabalaju penyo shibon ka jing mentoy ya ki kenrat jongka da ka ba ka keren bertong tegade kata ba ka keren bertong ka chat sru da gador bagi ni ki malik jongka ki juyo nong shibon bhanaka tadeng ta ki mensim bamman ha ka ba ki syakri ni ha bagi ai kata jing thu lepa ni jing batai lain bagi jing i ke jongki ki shemmet ta dor ke barem kam judan kabatan arajar lah jar ter kumta don ki bi thu ingali do 100% jar don ki bi shim de ki lakro taman yo e jing pelat ni taman yo e kata ka jing pen ko jing pen khia ta kata te
Tedeng tai pastor mentani la kelipat kumnu kini ki mensim baman ki orong. Ka jubab ka dei bitang ka ne ka we. La da mensim ba khoi dan ho brio am. Kamu kata ka jaka ka dei ba teli kam la fil ong menne. Tu ksu jam kwa be ben rong ho brio. Urung ru leng ba agini ki singi menta urung ya ki klung la ne ki ba khamrang bar. Urung leng ba ki film ksu. Tadi kita kibri kyong ni kidon kita film kiba ngim long nginam itu kerteng kita namar rafia tu fi saya pet ma piru tadi kita ngim kwa pen kraw yuk sut ngim kwa pen kraw ya ta film jongki tadi kita kipet ya ta film kiksui kirum direct ha kita kibri kiba pet ya ta film tadi kita kirung lamba ki film kirung lamba ki jingruai kirung lamba ki lenti kiba per kala bande ki jishap tiang ru kadikal aban long kejing sosi ro kala aban long kejing guslai ro dan leng bagi ni kilentiam ubriu so tho ya kata tang bula de play jing kang lupa ya ki baman bandrong hapo jongki tade ing tau jisu ru ong ini kawai wong yang kejing kang bangati balau tau yo sngowi ka ktien jonga la dau play jisu yo bandrong tau ubriu tade ing ta kadan bi ka ktien ka bakren taladangi play ya ka ktien ka jong try te ujisu ni orang taladangi play ya ka ktien jong baman te baman ni orang tadi taladangi sngap ya ka jingruai baman te baman ni orang taladangi petro ma ka gateway ka barung ka jakarung jogi ksoi ka David nang bagi khmat skor kini ki 5 senses ma ka jingmat ka jingsma badai time leng ba kini iksoi girum kakiat ru kada gawai lang bagi sentur di ngimat ya kata jing amo kata ka tes kada kita kilaban rung lang bagata tadi kita kilaban rung ru mo da kata ka feeling da kata ka jing snow bagada kata lono snow shape ting snow ma snow si kita gigi mo kilaban rung lang bagita ru mo pastor video mo halo ka jingkran fi pastor jing khayita ngalap bangi pulin nak ka kitab Ezekiel kelenang barfra tukap ka ter ka kran chipang usim tairos hang tu ble kumnu ong ling ba ka dokhat ka bakhat san ter ong ba melalong jana hala kelenti nado kata kesngi bala pelong yeme hadu bala syam ka jingmom hok hame hang tu ko ong ba da ka jingbun ka jing khayi jome kila pendap ya ka pedeng jome bat da ka jingle bor ba male pop makom ta ter ka batay tu kumnu try usop no yu Udah soitan, Lucifer. Kalau kamu tahu pastor kamu kata jingtri itu soitan mau firmenta, ini jing kayu itu pastor hadu mentah ini gisni. Kamu katai di hadu mentah le katai. But halo jong kata pastor fi batai kamu mesti meman urung ru, filai itu tertera kan mau pastor batai kata dia sih kerja kerja itu kanar tu tentang mau mencadang rit ini laju bencong di kimi iet, begitu kanar sepangkusut ya itu, dia hadu tu le itu kanar kamu tu. Balmi pa nung takazaka aset tiang kirung bagi mensim spirit of fear mensim ship tiang na kumbangi juong mo kumbaga jingay ru ka rung kawan hangi da ka bayo asngo ba bayo asngo ting kita ki jing shap tiang la ni mensim jing shukor mensim maman ru kawan ka jing shap tiang kawan balay namang yasngo shi yasngo kumba oi pastor mo habangi play ka jing kang kumba u jisu u yang ba utiet habangi play u yo ban rung bat ban shong bat ngi Handre habangi play ngihap kabamot ngihap an sngot hu ba ngi play ka donot yanu lau mensim ublay lau mensim jong kata ka jishkola ni mensim mamat kuma ya kra ka basngot ran ba ka ni namar ya kani ka mat ka jongi hi ublay ru ong ka de ka yeng shong ne ka yeng shong jong mensim ba khut bat uni ba man ru ong ka de ka yeng ukam be ba ka de ka yeng u kwa be ban wan phai cha kata ka met ka balong ka yeng ka jong u mut kani ka met pan kumba ong mo pastor ngidon kani ka 5 sense ki sensory mo ku baju ong ka ek bangi ngipet tedi na markata khati nga jong blay ka ong bangi haban sngot hu ek bangi ngipet shanu ngi khmi nang ta ka ek bangi yo sngo ngi haban sngot hu ek ngi ju shashkor bha ka ek ngi le ban puson ban shashkor ban sngap nang ta ru ka ek bangi sngo mo feeling kata bo ong sense o organ ka body feeling nang ta halor kata ru ko bang kay ka bangi pla lung bangani ka shunter umdei tang kata ka jing maru ting haban sngo thu don ki ba khot hi u baman haladi am long hap su thu ya kata mo ba kay ba filo om fi kongros ma balai aba ubriu u yo yu blai ha ga jim ga jong u blai u ayu men sem ko ha ga jim ga jong
But aba mensim ko jong ublay udon kidan kini kijing ai ke jong mensim. But kawai na kijing ai ke jong mensim ke jing penyeper yaki mensim. Bantip unu udi mensim jong ublay, unu udi mensim jong setan, but unu udi mensim jong ubreu. But kumno ubreu ula banyo ya kita kijing ai. Kadebe haba udon haka jinar kat ke jong ublay. Lara ubreu umdon haka taka jinar kat ke jong ublay, dan ni hata ka jaka bekentang ke jong ublay. Ubreu unum yo ya kita kijing ai. Nama belai kadai haka por bu ubreu yo shong ba ublay. Kadai haka taka por bakini ke jing ai, baki jing tray ke jong mensim ko kirap ya ubreu ban syakri ya ke kerteng ke jong trai. Ban penan burombe ya ke kerteng ke jong trai. Ban ngi iba ya kata bagi pech pang ke jing im ke jong ujisu. Ban abangi pech pang ke jing im ke jong ujisu. Ka kaktir ke jong belai bangi pulih bah haki gospel ke batai bet ba ujisu udah dan bet ya ke por ban syong berukpa. Ka Bible ke batai syua bu unlit ban yalap ya ke gospel. Uang ulah syong baik ulah kidang step syua bekasngi kan mi ulah leci kita kejaga bekenja bani syong bani keren berkupa but anda ulah dep ban syong hata kejaga bekenja ulah orang kisenran ya ngine let ban yalap ya ke gospel but aba ujisu yalap ke Bible ke batai syahibet ha ke gospel ke John Marcus bin Syamai kata ke batai ke Bible ke batai syahibet babon ki breu ki yomat ya ke jimpen kia but babon ru ki breu ki budan ki mensim kordet ni ki mensim baman ki yomat ya ke jimpen lai lut balai nomor ujisu ulong ubladap da umensim piam but kata kada ya ka jim ka jonga ba jong pi magin suthu ya kita ki mensim iran kam ban pan na ublay iran kam ban don ha kata ka jin kat ka jong ublay ba ublay un pen shaingi habangi yeng habangi syakri ya ka kerteng ka jong trai terang hab suthu ba habangi ngikum ki banget habangi syakri ya ka kerteng ka jong trai kum bangi la ekran I kurus ber kumjuri pastor bantai sipang kita ki santali mo ki sense ki ba don ha ka met ka jongi kumjuru upol da ongi kata ga city sikino Ephesus number saw one mai jaka yo setan piam nama balai ngi tang supli tang dia ram kamon usaitan di nong tu da ka bor unrung bet terang hab suthu ba bagi mendem dai ban pli ki jingkang ke bangi ngilakang dalam ngi pli kata ke jingkang ka bomot umensim baman unrung ka bomot ngi ajaka yo setan kam tame ka dorwe am shaubre am ke deke ke debet nakikmat piam ke debet nakita terau bun sen am ke dina nakikmat ki jongi ke ke bangi pet piam ke bangi pet ke bangi sngo ke bangi mat kita ki ki jingkang ki barong ha ke jing im ke jong pria tarang yap sutho ba kum ki banget kum ngilai kran domene ba ngim dei ban aja ka setan kabumut aba umensim ko jo blai udon kabumut bang ngim dei ban pentelino ya kan ka yeng ke jong blai kabumut ngini ban pendap shishu kum no ngi dam ha bangi syong baru blai Terau ketien ke jong blai nak sam kan depoi kong utau syong jakari jong blai tamme unyo ini apa jika beran boro but ubri ubadan ka jakari ke jong blai undan bet ka jingka ke jong blai wat haba ka bedan ka jingka ke jong blai ka protection ke jong blai unu mensim baman onum la berong le dai stang ka tala dau tau ubri hi u ai ke jaka bala do ai jaka utau uksuat ne usetan ni ki mensim baman unrung bet ha ka jingem ke jong tau ubri terau ngiap sutho ba ya ka ketien ke jong blai habangi kum ki banget habangi la yo ya kata ka jing penem manga stran ujisu ka ketien ke jong blai ka gospel ka jong yones lenong balai kong gumnia ha ka dekat ka bar pho kong na ba ubri baro ubayele ya ka besni ushun ya kata ka jing shai but wana kata ka jing shai yo bon sneng persha ya ke jing le jong u perkat unu ubri besni am unu wan sha ka jing shai ma do wan sha ka jing shai am kata ka jing shai kan sneng persha ino ya kita ki jingle kan expose ya kita ki jingle ki jong o tadau di tang kata ki bri am ki badon ha kata ka jikodet ka bakrau tame di tang kita am ki bawan ka jing shai belai nama kane ka jing shai am ka kesneng ne ka ile persha ya kata ka jingdom tadau babur sen fini ibet aga gospel fini ibet ba kum uni nong gadara haba Jesus Christ wan sha ka ne ka ri jong ki gadara uni hiti udi mo uhiti balet bantani Jesus Mat udi mo uhiti balet bandam haki kejat ki jong jisu ban mani balayu. Mat ukwa ya ka jing pelat. Ukwa ya ka jing pelat. Tarau bun sen am ubri usutho ba udan umen sem baman. Rai kini ki baman padam kim I lat you to ubri am bon wan se ka jing sha. Ma de I lat you to ubri bon wan se jing sha am on yo bet ya ka jing pelat. Tarau ki so am ki itu ba ya jisu. Tarau ki ong me wan le you jisu. Ki ong ngitip bamlong wei
ukun jong ublay ka basong si pat am kadai kani way baki break em tip ujisu udai way ujisu wan ban pelai lot kumaktian ka jong ublay ko ang nakasiti bin kong jong Yones nang balai ko bapra ujisu lapan pau khnam melayu ban penjat iki jingle jono iki jingle ki jong saitan katari ka tian ka jong ublay ujisu lawan khnam melayu ban warra ya ka jing pelai lot ban wengno ya kita ki mensim baman ya kata ka pop ka bran ka jim ka jongi banga berfi ngin yo ya kata ka jinglat na kita ka jingle ki jong saitan Tarang yap su tho ba kum ki brio kum ki banget abang ila yo ya ka jing pelat wat nomli paisyo biang sia ka jing long brang Abang ipet ya seim sol. Seim sol udah bela jet do belai. La thung seim ya Henry kidon ki jingle ki jong ki ba pen susi utrai. Hadu ba seim baman orang hau. Bala pen kordet ya kat seim. Kalau sih apa selek Bala jet hidup belai. Mo Ulay bukan scam ya Siya ka jing long seim Henry kidon ki jingle ki jong ki ba ublay usngosi kawai kata kalong ba ushim no ega jaka ka jong Samuel sa ka baar kalong ba usngap no ega sur jong kibreo ba din nang tate hoi ka to ka balay ka dai ba ulet no siya ka to ka nong le bertong he endor te shwai ka tangi I ba mensim ba man ula da rung lupa ha usol ya ka ba ula khot yu debit ya ka ba haban tem kanang ba ki soi kin mi kanang butu mensim ba man on mi Tading tangi I wat usol rute bola jit do blay. Henry bu ushim sting ya kata ka jingkot. Ushim sting ya kata ka jingpen sle ka jong blay. Tading ta baki ksuit yo bandrung ban pen kordit yo. Ba nang yo thia nang yo dem ulang ga mensim. But let's say ulaban kerbe ulaban mo ule gitu ki kam let's say kumba ngi haki ni isngi benta ba bu yok suit ulang kumno kata buan nang ni besar mo ki ba yok suit ki juan kita juan ni kata ya ka ba ai ngo ublay bon hi yo jing pelai yo cipelai sya Kalau ngasno pastor ni ki okswa jang ni ki okso yu kam hok fi bure mo ta pastoran kan dakli miwan nai ki to hok ta Ki to hok ba. male ir bure male kam ta kadang mo man ta mo fita apulian ni po gospel Lukas kalau basau kata ang tu bakat dua kong ba ki so rudi ki la mino ki babun kita pertajam ki dong melong kris ukhunu belai Henry haba lo ki sya ki kan kini ka kran BM ba ki ksuit ki kam itu kan yu jisu Ki itu. ban ukristan de yu jisu tadi ki ksuit ki thu hok ki plau namar ka de ka kerteng yu jisu Henry ka basusi ka long ba kita ki ba plai ka kerteng yu jisu namar ba kim itu yu jisu tadi ing ta ka thok ka thak ruang tai ngi hang ta ba ka kam man ruang tai ki don but ka shulong no tang haka ta ka ba shupni bahana mau ke mau ngertiin Hindi basu le men le sulit menle Henry unu no ubreu yu bla itu yu try ubala mat sha yu try la abani le ka bodo blai kawan bagi ji shep tiang blai ko blai shubun pastor kata shisha ngasngo kata ngi don kam mania sange hendiat hang ni bane keren shushu pat halor kata namar kumangila penken mau ngamane ba ningkong yo anes nomba samo hang tu la keren ni ka bantunjo yet hai kimensim But hang tu lah batai ru kumno ngintip bau din mensim na ublay la ni mensim jang ka jishkor na mar hang ni ki mensim baru ki ba plai u jisu ki de na ublay. Henry kita juga ni ka partai ki ba pla ba tang shpang ka partai. Te Henry ki don pat hakini ki sngi ki ba bun ba ki juong dang men hakini ngi ya kendo dan iwei ba ong ba ngam sula modur bakat uni ubade ushakri jong ublay un shkoringa. Bangam shim la modur anang modur be bawo de ushakri jong ublay bakran ba pla bish pang ujisu ude ubriu ba baha Henry shalendet pan ki kam ki baman sudah ki jong u ti ngasngo hakani ka pork ngidon kam mania sngo thuri kata ba don mo pastor ki ba kran shapang ublay ki ba kran shapang ujisu Henry ki kam ki jong ki pat kamlong bat kata kalong kumba ban ong no ban kenthok la ni ban penbut nam ya ka kerteng ka jong uji suban la ni bak shim thala mo ka kerteng ka jong ublay pi kata ujisu ulama ham lupa te ki don ki brio ki bakwa ban buat yu wong tangan ni ka wei wong ba ki mersiang ki don lagi krem ki sim lagi jakari tengen reu khon ubrio don ka jakaban bu ila ka kli balai bakini ki brio ki kwa ban shupenon kam ya ka kerteng ujisu
da ka baki yo ban ri aga kerteng u Jisu ban le ike kam manju ki tadau shiti Titus ramo ni kalau non ka ban kong record kan ri kong ki pla baki tip you blay Henry hala ki kam ki len yo baki long ki bi jli bat ki bam ko ngo bat hala ki jingle ba baro ki bam sutnyo tadi inta don ki bru ki ba syukwa ban pediang yo Jisu tang ban syuri kenang ba ka kerteng putrai kan tap yaki baki beri kino kini di syakri jong blai ba no kini di syaki ba hok syaki ni ki beri mo ki ba syakri blai ni ki bale ka kam ke jong blai henry hapo jong ki padam ka dai tanggawe bikin yo banri ka kerteng jong trai kim di ki pala kala bomot Nam kabobot kini ru kide ki badon kata ka mansiem jing syukor mo kiliban syukor no ki babon bat kata ka long ko bas ngosi ba balay na mar ba ki breu ba pri ha ka jing long ngor ka jong ki wan sho utrai henry ha ba ki yo ino kila long ko pita ki mau jung thut mo jaka ba kin ya yang scam ha kata ka jing ya ka ban phai sho utrai ban bot ban em ka jing em ka batmai ha ba ki yo ino par ka jing long ka bari ka jong ki ka pan long ki banum ngai shu ruhi ban ong pleng la da ki syakri jong blay kilong kumni te ka bahaba num syakri hi bat kilong ki bam nget no kilom ta kan mau stol halo Jakarta u Jisu keren ni gospel jun Lukas tak dah ba keren u Jisu ma justru nat bata u Jisu bari pastor jukan ya kata ngi ong ba u Jisu ya ki pat bam u jamnur bata u ye de ki usn ay ki henry ki batip ki sham u keren dan tak dah gospel Lukas kelno khat kad khot ka ba khamaru to kerno phi no thiat ki parisi u bolong ka jing arsap nga ong nga jo ong kata ngi jukan ta kamut nu thai bolong Jisu ya kan nuru yu parisi nuru niam ong ba long arsap hang tu namar haka gospel Yonas Novo Pra ko ong mayang tu ba dekat ba supply ter ko ong ba beli pim su thu ya jingkar jonga na pim la ban sa skor ka tien jonga pi pilong no pa jong pi soitan ba ka jingkwa jong tok pa jong pi man ban le uta ulalong unong shuna obriu na do meningkong bat jusa aga jisha na ba jisha kam dan satia u abola kran ya balam le ukran na ki la ki jong na ba ulong ubalam le bu pa ka jinglam le kemudian hang ni stu em bukan bapa tai pastor mental bak syuri no hang ta te hani ka jinglong jong kiem kalong ka bakum ni sudah ka bas ngautrat ba ka ni mo badong nginut shisha ban long kumu Jisu mo habang ida kran ban ai dan bait ai bet ka ba ya ha ka ni ka por pastor ngak kan mau dan iwi ba bang ya kendu ti tai ong ngasgo ha ka ni ka perthai menta ti ditang pastor bante ban not bait ban kran yom ta ban ngisngu menjuri kata namar ki babu na kini gisngi ki ba ki bari ki syakri jong try mo ki kran be da kasur ka bajam mo kran be ka syapanga jing i mo kum ta ki kran ka sur ka bajam hanrai kum bai pastor feri la pan kan mau ba hanrai uji su u a be da ka ba da ka ba dan bet balai ya ka ban pen bet o me ka ban pen sneo hanrai ban wan lam ya ki syaka jing shisha namar ka jing lai lut ka wan betang da ka batip ya ka jing shisha ladang ngimdon ka jing shisha nginum long kiba lai lut te ngakan mai kata ba ong ba istang i paso bantay menta mo ba la ban bakran be ka jing shisha bat ha bakran ka jing shisha pat kiba bun kim ko ban pediang ko ba i paso bantay menai la pen pule ba wat di uji suru la syak khadwai ubal sebab mo syak ukran ka jing shisha pen ban usyak kan no ba don umunsim bamman hau bat ngasngo ni don kam mane karen de kataru balai hakini kisngi haba karen ni kajing shisha ai de ka ba penban ki ong no badan mensiem bamandan don suot hapo yong ki ok kita jadi ki dunia mbok ong kata nosto namaran ki ong Yones uklembami ki ong nosto po yo so Henry Jisu bobam lalot di jong haba karen dalam turum long lapan hun kumakiran ngi mene kadehi ba balai ka wan ki jing syukor baro namar ba ubri kloy ka ban wan syakmat mo ban plano ukwa be ban re pla but kumjuru ngap su thu ba ya kata ba Jesus Christ ru ikai ba ma balai Jesus Christ ula ong lupa ya kata habangi puli gospel jo Matias no banyaw dukat bakat san wang tu sumar na kinang itu lupa ba lam ler ki bayan phi ha ki jankop sni lang brot re apo kilong ki suri ba penjat Trau uji sulu alung pai ki wang tu sumar na ki kino itu lupa ki balam ler. Te ngabat mangi bat pi iwe ngap su thu kan uni usyakri jong blai ude ubolong kumno. Shwa bengin sanya ngap peken
usok badan ha ka jim ko jong u di usok u bolong kumno ma ka tien ko jong blai ka da ong bai ba u dieng ba bha un sei be usok ba bha ba u ta u dieng bam bha un sei be yue yu ta usok baman piam kata ri uji sula ai lupa ya kata terang hap spet ba kini kisngi ba menta ba nginum sha yalam bakla ha kita kisuri ki bukup sni lang berat bangin lat na kata jing skor bangin lat te badong banginum shania shu agi shakri jong blai tadau menu ba fi ban shania pechwa na ki so ken de fly in na kita ki so de fi i ba kita ki so ki badon na ka jim ka jong ki don ya kata ka jinglong ka jong ukres ha ka jim ka jong ki te hang ta ken sa sedang ban shania rekapat fin i ta ki so te wanu par shania ken piang tadau jing baklaru de na shakri jong blai jing baklaru de na ngiru ni ki brio mangi kloi pelat ban shania tang blo ong bladi shakri jong blai ni kloi pelat ngim da pete na ki so uji su ong pet na ki so uding babha unsei bi so babha tarau upolu da krenya kata ba puli kam apostol no bar phau udong tu sumar chapang ele de bar chapang kata ka kenhuan baro hakaba umsim bukhu ula pelong ipi ki nong sharai ban besa ya ka balang ublai ya ka baula thiet da ka snam jong uhi ngatip adien ka ni ka jinglit no jonga ki suri barunar sat kini besut apreng jongpi kim da isin ai ya kata ka kenhuan kini am kimi sendai ya kata kenhuan piam kini ki perkhat betang nam ta jono ki perkhat betang nam ta jong la di mak inong bala ta pi ka long ne pi kinang mut dut rei ba hap long bi kum ba ka long ka prathai de pi ha ka prathai men shwa ki khon hap ai dan bekin bet man ta ki om long shute ban ai dan ha ta ding ta bangi i ki khon man ta ki et ten la khli mi ba ta ga de ka ta ba ki ong ba la da sho than ki khon la ne man sneng ban bet ban kran e ki na yo depression na Tagadi kata long bangi la khen palat ya kata tadeng ta ka ksui ka yo ban syukur de lem da kum tak tin beli tarno tin jublai ka ong ya kata bangi haban sneng men pen bet ya ki khon wala da ka de ka balang ro ni haban sneng haban bet maru blai bu e usneng bu sempat blai klomong syukro wong sneng bat sempat tadeng ta haban sneng sempat ndai ban sneng do da yap da sempat do da poi hospital tagadi kata kaktin ke jong blai ke ka white lam ma jukran ni kata baga white lam kam dei ta ka balun ka white lam ke ka banap tadeng dah bangi kren ke kaktin ke jong blai ka ot baga ka ot no ru ya kata ka batam kadai pastor bar habar kren mdei tangki khun hayeng mentangi da perkat war ha school ru kum no hikai mo ngi ru ngi sham ngai pipi don ki ba pe ki ba de ki no hikai pi sham mi ni jing e sha ha ki ni ki sngi ha ki ni ki por ba ya ki no hikai sha ban panesheki mo wat ban kren sur da ka ba e ru mlong pimlong balai na marngi la sham teng menshwa hakapor nganget piru pia menjori kata pila ya leng bai kata ba menshwa hadu da syak bom du ding ru sadak ru hadu benda syak sempat hadu kata benda sadak andai le syayeng pat dalai ya thu syayeng syak bom syuk syak bom syuk balai dalai ban complain syayeng ru umlong dani kena kim nur ruhi bandai ban ya thu syayeng ye mail ni pa bat ong bang syak syok hai no hikai balai na mala daya thu hayeng syak syok kalabiang balai ban ong ba dehi bala le re ma pi syak keno be hi mola bagi kimi ki par gni kendo ikino hikai rong syok khambon oh yes kadai kata handai hai kini hipor par pasar kalong kumdo menta syubo la keren e no hikai mo na ka benta ka jing bhanam jong itai khna handai ini khna le ban ya thu syayeng but next day umdei tang man shuwan complain ki no hikai lani ki principal ki head master lani head mistress mo hadu kala ru ki kena lani ki kimi pa ki don boru e ka ban let leng ba ka an mo na mar ya kan la ong mun shwa gi yo punishment handai menta la ong no corporal punishment la abuse kala de ka abuse violation mo kidai kita sha kumju ngas ngo hagani ga por long habangi wan shaka jing shakriru kalong kum ka school balai na marngi don kino hikai mo ki kino sharai ki pastor ki kino hikai ki ba hikai kting ga jong blai ti habaki ai da ka ba e ki lem no kum bangi la ngila experience kum kino hikai don ki khna ha school la da ki yo kino hikai ki balong e am kim tre one school show kadang we yang ni ga ji sekri jo potonat kalong bangim juat balang ngim ju be balang ngim ju suspend ni no ni ada ka ktin ga ba e ni ada ka ktin ga ba it ru tadeng ta da bet la bet dom bet ngim la le kare tang kata ka badang ya kren pastor mo nga kan mau ka de jing shisha ba de ka jing syukur Yohanes utho ya ka ni ka shithina mo du apostol po Ephesus
utho ya ni ka shithi sheki Ephesus badu batai chapang ka mesim shisha bat mesim syukur namara Ephesus kadon bhaga ni ka jingele badu wang no ubam pla yu jisu wan ha ka do tare ka mesim syukur bat hang thakal nong ka basaw shithi ka ban kong yo nes nong ka basaw hang tu do kran rekhot ka ban riu ong kum ne mangi ngilalong na ublay uta uba itu ya ublay usngow yangi uta ubamlong na ublay sngow yangi udah keren syai be direct wang itu ya ublay itu yangi kum mentang na keren kum nungin itu yu syakri bersyukur berbom syukur itu ya ublay la itu ada empat itu ya ublay fenumla man itu ini noro kabamut kecingnya deh kabanengkong deh kejongpi bad ublay But fin sung turo men sim syukur kawan kumno happy kidan ki brio nganong ifi kidan tu film mo a pastor wife udah syakri jong blay udah wan hayeng pad u abuse bhai kalau usyo sempat mo hadu bakal lok pelong ba kamla asyu ban sya kata film ka batai kata kade jing sisha True story. kade ka true story kata namar blay jisu adap ong lupa om baro ba ong hanga atrai nganong fikani di ke ni ke topik ke bahaga jela jong ingim da sutrat ban kren sipang mesim moman namar bai da kren ni kene ngi haban wanra ke babon ba ke benta kumba menela batai kumnu sut yo benrung la ngi kren ya kata hiam ani kalabon plat ha jela jong kalenti ke bangi yo ba ubaman uyo benrung dei tang na ki jingdi na ki jingruai na kijing syat namara da uju ubri usat hayang mani berju ubri usat baka pertai ka bamut ayu kata namar kan mau bah kani ka briu ka bapmene fil asdang na kam apostol kan riu bambane babatai kan mau be ka yaro yu blay ka ong ngap yakini di syakri jong blay ka klam ong ba kini di briu besniu Kaya tu ke badai. ka itu ka badai ya Kumba ke dai sana tu lupa jom. umba kedai fi ki babon ba ki syakri ki jong blay ki kwa banyo ya ka jingero na ki briu jong ka pertai Pi ki syakri jong blay kim dan kam man yo ya ka no ka jing pen itu da ki briu tanggawe ki devan suntu baru blay ki ya baik bat ka baar habom ki lej ban dua yu men sembaman kun ria lada no kam ngade pastor lada ngade syakri jong blay kum ta ter stunat ban kam hari on itu ya u dainum day Nong back switch wa. nong be ekso namar ki kon jos ke baro ki kam dangiru ila da kiro ki kam dangiru ki de namar ki mantam ki kon jigiling do da hari so tu batai kan pidai mano Haba ong nong sharai. Udah shepherd. U David haba wan usuri. Haba wan using. Upeniap. Ban yadai gilang berat. Tadeng tala dangi dei sisa kinong sharai. Kamu ni hab ban yada ya kilang berat. Nagi sing bagi suri ki bakran ni mesim beman. Bagadai kata ngi haban penmiru lah dagi rong. But om tang kata hari ha jala jongi ki lang brot ki peniap ikinong sarai. Ki babon kinong sarai beli chakri blai am ki lang brot jonga ki pala bangai jonga cela ong kumta. Te hang ta hap kli fila de nong sarai mun suane phi lang brot lang na. Pi ki lang brot kimla bani alami kinong sarai. Unong sarai ya lam bagi sini pada ong nong sarai kemuniu tang bela mencakap lang jerngam da. Pi handu nong sarai am usuto tangani gawe kamdei bangani alami yaki tang higi cakap lang berjerngam kam tam bangani ada yaki na kita but ule kumno but umdei tang buya da na kising arangi puli le kam tam me kini no syarah le makida ta pniang yaki lang brot but bani ada da ki knyang gi balayasno pi teng ka jing syakri ni sustunat yaki tang ban ai ka plang harangi klet no ba teng nei tu plang ru ya rung thlem ya rung ki knyang ka bamut ni hamonora ya ka ktien jang jing kai jing shisha ba pide ban yo men sem kho but men sem kho yo ba pi yo ba dei ban sakut hapi dei pi yo tang ba pidawan jaseng kata ka jing im jang pi man ka sengi ka jing im jang pi man ka sengi pi im ka bakum no kum ngasi ong bhai ka ne mo pada ngekren ngoi ka kata bha ke mlang salang nama kidon ro ki ba pet bat ngi ki bam de ki kristan hada nganum kata than ye ki we mo kum ki kristan ka bible ka hikai ngi ka chikim ka bakerpang ka hikai ngi kene ga we ni puli ba pang Daniel yong Daniel hakram kising sunat pada yala jinget kram kising nganong fi shisha da one sing thing no ni fius kai ga ba tho yingi pi hapsu tho bo Daniel ushakri haki saungot ki sim ki bam ngai umdei kisim ki bangai umdei kisim Israel kisim jang bangai uyo dan kisim Babylon haduk kisim Mid Persia usyakri baik te yo blai ukram sange
Ngi tang lek tang sayo laklat banduai nomor por. Ngatrai kambun kamu Daniel bun kam mangi na. Pi kumno ni dai la dia. Pi tang pastor duai. Ngi tingi duai. Hanrai ka to ka jinglong jong pi simet badu blai tel fi tho yu blai am pin lat ni kini. Bat kumno nomor kan mau bai ngi dei men sem. Siong kumne mekenat am. Bat mekenat ta katan bha. Kabang mo ikinar ke. Men sem jong iam katan bha. Bat kini ki men sem ke. Mal ong pa men sem ban fi da adang akran pang sol. La ong pa men sem ban no trai don baklienga. De utrai ru pa men sem ban. Kumnum tapat na utrai te. Kabae ba kan ni. Mo kyong kumnum pat. Na mar bleng of kini di topik em om hikai hakan no theology om hikai hakan no gini. Nama kini ngidon ke jubab ya kata. Ngidon ke jubab. Na bakawan. Hari bubur sekimyo ikai ada piu kini di ini. Na kemau pastor mun syuad nong kong do. Udah nunta bola ada pas theology bawan bercoba pergi. Bayom semua doa ke. Doa kumnu ana ni mesti buman. Nama boleh om kam lah hikai te kini kamdai ke hikai. Kadai kat no fi itu. Gift, kadai gift. Itu you boleh ta. Si sem pitep you boleh. Jisu ukuran na. Jisu ukuran na. Ukuran tu musim pemalami. Teng pat ngi hakar teng Jisu tu pet la thap hakar teng Jisu la le kumta bo da sansar ba uksut yu numrong te do ni sayong ba umta la ngi don lot bat baro di Kristan nam kran ni bam di Kristan Wat yuk soro te bat yang yo na te no do tu bilor blue. Bat abor se la lapat hang tu yu ekso bat kiyang ki bangai kataru oh ki bakran fet bah kita ki babu mo ngi la lap mo pastor kata aying kata bangai apa kerja le yu mo pi kata namar balai pi ka jingat jungi lem pen ki kalong ba ka basuk ba nganong fi teng haban sutu ya ini benta ba ngi dei ki bangai ki bakum no balala fi don ka jingat ki baklanya hotrayam sem bamam mi ajakai fi bat kumno mi ajakai fi namar fi khang ye ka jingkhang jisu ang ngaru ngayeng ngatiat setengah ada fi play jingkhang bakum no kan shumanta mo ngakan mau kidon yang lap babon ngiru si lap mesti dali ya tho si yang mani telap li ke jingkhang jong ka jing mani damiet pat play jingkhang jong kinong roi portai te fi play jingkhang jong no pat but tip do jirwai ki jirwai fidip ngasi silongo ba haba daya lap anak ni di ke kentin babak langim jude man ai kum kita kentin ki jirwai pat lakran babak lama kor barok lama kor la kran dak mat pai ba ki po jar no jirwai Kor khamar ki khlong. Ke pertai ke bakum nung iem namar balai ya jong soitan em pediang lut La syukur. la syukur lupa Apa malaru iki kuat. ki khon bangait sudah Kun banget. ki bangait sudah ki para bangait sudah namar balai ngomong fi kumeneng ia sedang baik usoitan ukai yang ni ke pertai Tadau terwayu jisuru. terwai justru ke jengkai but ken mau baik kani dia hadu mentah kidon per kibru kibalai don haduk membau nong gadaran ru hajar te baplik la syak hombe te kita te melalui isu kita te sosial la syong be lalong kum ka ini sak be kini ye ini sak be kini ye tu aduh la khamnya ala kurmar la turun la penmong ya la dia Lai kami apa tu jisu ramadi. hari itu badan ar la isau tip iru kum ta mesin bitar Utulong sengam. nah te mesin bitar fi menta perkat ma fi la kum para syakri fi de pastor ngara pastor la danga keren persyai fi nadien na ngadon musim bulai ni musim kusut fi kum ngadon ti kusut iwe arta nga pawe ni no Expose. fi kusut jam ngubet ba fi di puno fi musim lorni fi lorni ne tuk tuk ibet ba kani ki am ngopi ke jingai kini dai kai yang bawang fi am Jerong pelat mo. corong pelat hari coba kusut jam corong pelat nama kusut jam udah bayar bet bet fi bah mana baong mo musim baman na utrai nama hak testament berim ngitip buat kiksut kili yang kemadung belai berken mau baik kini kiksut kini ki angal ki balahap ngimtip tu benar-benar iro kiksut David uang naruh ke kepo ngalong pop dah kan mau baik ke kepo jong ke kentai kata ke wum kai kadon kecing ele ngitip ro balai hak testament berim kadon kecing peniap buon kadau kadai baik kata ke kepo bar David usutho i kata ona ke kepo kabamut usoi tanem ukwa no ke kepo Jadi dah marsan kai ni pen kentang nak kelong. dia kata ke Bible orang dah kemi dia bangait ikon kentang le kupa bangait kita le beran ni kentang Ah kentang ni haban pen bar kentang. sisya kata apa berak
syaka ginseng ya ka banyo ya ka jing pen kentang ya tai khulung Kena bu tram yok ganti di kelong. bat pen kentang don ki berum sutu pen kentang ki ombe pastor pen kentang karteng kelembo ujisu ulai syaka jing pen kentang hadir jimbo karteng kemun la pen kentang yu kat kum karteng umdai tam kristan pen kentang kanono kan nyam apa perthai ki lelo ikhulung ki le ritual lot baro ki haban le kata ki doni ka jing tip an re kim tip ya ka basisha Kim de yok jing shai ba. Kami yok jing shai ki doni ki sutu iklung de balong kumta balong kumta balong kumta balong kumta Kumbaon mo kaktin badon kamban penkentang yi kelu. Handre balik bang ya keren sepang kata mo ki kemi pa ki lai ai kata ka kerteng. Handre kat ba kedang he kini kun pat pinsyam ba kini ki kena la ni ki breu. Kim long kat kum ka kerteng ka jongki. Balai mot kami kat kum ka kerteng ka jong blai. Bat le se kataru ka digawi ka daw ba balai ki breu ki babun kim long kat kum ka kerteng ka jongki. Namar ki kamshim la le kat kum ka kerteng ka jong blai. Pika baptis kamut da kawehi ka benta ubreu onda ba ulangai uyo jipen baptis jisu da kan syai kata Da langit chua. da langai empat ngai umla ka jingpen kentang ka syong ha ka jinget jong ki kimi ki pa kinget ha ublai i kun di ba ai no ublai bar ngala le ya ka ban pen kentang ga ba mon ngan hikai ye ni kun sya ka jingpen karpang be sya ublai Ban IT biang shau belai kan. Yon IT sebelah ngayo name nga ai show blay bat ngan hikai ye ki khon hagak ti bat kani ga de ke padam la debate namar blay ngan ong fi kum ki kristan ngi don hanga partai palat 2.6 billion ki ong mo as ki ong kumta palat lai hajar ki denomination ke bamut la ka jong ka jing hikai hari ngalengo bible de ga jo le ke ba top bible nai le ke ba ong kanu ka jing syakri ka ong kanu badai ka ba tho hang ni le kata ada kam tho ni ta nai le Ke ibu jisu le hable kata. Hable kata. ni bot yu jisu ta Bagi dia kita buat jisu mah. Abalo Dia leader macam Kristan. itu. Abalo orang ki Kristan. Teka mot ban le kat kum ka ba ukres ula le. But la don ro bakli ka diga wi ka jingkli pastor ong ba. Bali pi hang ni pi akran be tang syapang ki Kristan. Bali fim kran yangi ki baldon ha ka pertai. Hari ngas ngau kani par kalong ba ki Kristan hi ki dang long pertai. Kimpat Ki kilut lang eh. Ho kimpat ngau tu. Em ngim dan Kristan, ngi kran ki Kristan, bar kita ki bomlong Kristan ru, maro belai bagi Kristan ki palong Kristan. Kimpat long Kristan te. Tiga lagi jo hi. Oh, Kibri kimpat jo ngau tu pertai. ka jingmut jong ka. Jinglong Kristan. Mala nega dor jong ka jinglong Kristan. Kumangi la pulir umene na kaktin ka boong ba Yohanes Nikong. Linong ba sao ngi poi biang syatahi. Mensim jong ka jing shisha ba mensim jong ka jing jing syukor. syukor, Na ba lada pidei na ublay kin sngow yang ko ang kaktian. Handre lada pim sngow par kamot la ong Pidei na hidei nga. jong ka pertai. Ti kibreu ha kani ka pertai balai kalong ka basuk bhai ki lani ba ki kloy ban pediang ke ka jihkai jong ka pertai. Handre habawan ka jihkai na kaktian ka jong blay pat ki sngow than. Kisno etan. Kan mau gini ki pat baru mo ki san hajar ki tu balayo jing besana kakamba no jisu. Haba utrai ukran sepang ba ngalong tau khpubon hiana badang. Kini kis dang mane kran knyum parama ki ban ong o ka etan. Ka jihikai ka jong uni jisu kalong ka ba etan. Bat kim tre ban pediang. Lani ban buri u. Ngasko kumta kalong ki breu ha ni ka partai rugam ong ki breu partai lani. Mo hapadeng ki Kristan hi ka malong pastor mo. Hapadeng Kristan hi kan ka jinya pia ka babun. Mot kim le kat kum ka khtin ka jong oblay balai la ai ka ni ka khtin knang bangin buat mai ka ka bala tho kawai ga de ga ba ngala ban ong jing su thu bakla ga de man tang idi ban job man siam dei nam ta kan hon la de nam ta ka himau blai gade namar rangi kwa ban job nam ta kan hon la de am ngini ong ba wan jesang bat nga kan ma ba ngim dei ban ong wan jesang bat ngi 101 man yaseng hau trai show try bat kan ma ba im na ka banta jong trai de kata ngi hikai ka jing shisha kai bangi yo puli na kaktin ngi hikai be thik i kaktin ngi monra la ka jong ka theology ne la ka jong ka banta ban ong ngi hikai kumta ka ba tho apa bible ngi puli hang ni ka tho ba ka tho shai ka tho na ka bangi la ban sung tho Very simple lah. very simple kadai be tang ka wei ba ka ngi hang ne abangi kan para kristan ngasu tho bagi ni kishikli la long niam kim ong ra pilo kristan Apa dia yang you try? kim ong ra kata Apa dia yang you try? pila long niam ngalongo para kristan ong ayero jisu tarom ter kubli vi ka mo di na marbele ngala banon pm kenyam kala kambat ba pat kata ka de ke ke bama muno badai uruniam kam khara banu setan muno badai uruniam nama uruniam em
ulong ya kata dia nama kata ke Bible lagi orang udah don pastor lejong ta Al-Quran gak keren ta udah don kisakri lejong ta udah don lada keren syai lupa ya kata tadi nama kata em ngikren baik tik ya kan iketin but kam ta me hakini kesingan orang FM bau mensim beman ulah syukur hadu kata-kata em suto ngonong fi belingim la masuto pek tangi kena dang arsnam kejing dombiet kia pedu ke klik lejong ta Ramadan ni kata namar ka Bible kong to bitar wala pop ngimla man sung tho namar belai ngim nang ban bukti ban duai ngim tip iru ya kata ban duai ki khon ngim tip ai ru em ya ki bakum ki keme ki pa bangin hikai ki khon namar ngim tip ka Bible ngim tip ai ru em baki khon jongi ki jia bat kai ni khoi ke diga jing duai Nah itu larang im tukle banduayam, larang im donro yaki haka worship kan mau bah, David bat usol, utu mensim bomanam, uyale bah hai usol, hari bawan ke real worship, mensim boman uken rea. Kabamut larang ngapa mapi larang imwan haka worship kabadai, kajing mani kabadai, kabamut mensim boman usan syahrol jangi. Kau finga ngasul ngok tapi. Abang apa ikan news sementara kaya apa jia mo ngasuk ketaji siya ada perkara ulok ubak kumno bo unte ada kompniang unte sa syarak untang larang day mesim paman te kay pat kata Mabuno ti pastor ba kidan ki rape ki SSM ba ini ki breu ki ang ana ato ka form suto kile itu ka kamandal adap nang to am ki babede ki ang kumno ngile itu kamban penyap ro bon penyap ki wain penyap bila diru te kidan banyak skuti nama kila milin per ka jingdi bu ajung ki ki orang ngim yo ikum tu bro nama ngim dan pisaban te ngim yo ikum tu bro ngi ikum ki semba her ngi kawang bai ki hab ngim la ye ki bom man ngim suto ada bom ngi sim tang pisal abyang kim yo isu ta mar ke ke bangi yo sngo ka jing tu khana da ki kham teman manusia ki nong chono kum no ki tre ki yo ikum ta ngi yo i menta ta kini ki bro ta ki long ta menta apa ke bayu namar belai ngimdon ke jing kai jong ke jing sisa nganget akan ke pol ngimdon ya kan ke jing kai jong ke jing sisa em kanom long namar belai kita masa perthai baro ki debe lap sensyar bet naka bor kiat naka bor di sudah bet ke ni ke jing mot pila suto ya kata ban beso be ban pelong yu brewe bot num tip shu we bo ulong bo ni mesim peman utre ngingi keren bet tangi kitu ki balalong ale palat ada yakitu ki balong malang ngim ya keren ada wat makiro iwe kidan fi dong depression fi mesin depression dem walai jar urung pas kan usah kerjong blai kawan au nomor blai haba ka ni ka Jezebel kawan mesim Jezebel ka Bible kong kadang dan menta kala keren syai ne mesim balam bakwa kayi kidan ni kadang lur kita ngipan teng ngim ya keren ya kajing sisa jong kaktian Tadai nama kata ngidon bet hakajing syukur ngidam marbele ngistunat be masulong kristan banle yaki ke baong pendap ya kerukom han berlong kristan sisate hap tip ya kaktian ban lang ba pitip ya kaktian nam pitip mono bre syakri jong blai bat mono bam dai ngaji ong ni kene lara fi bot yaki syakri jong blai ke dang bam ya ke perthai ki bangai ruhang tu barok kin bam lang ka jo jing bam Lala fi bot ya ki syakri ki chong belai ki basut ho baki penkerpang ila de na ki ai jong ka perthai ki bangai hang taru kin penang ban penkerpang baik kenya kata hari babon ki berita setenat lang balik lang setenat babang yang bida ala da kita kinong yalam ki dangle sangi lite ripa iba sale kade tino hak tai lo kian jor itu Tegadi kata kadan ko wi ka kot masya ng elite school kadi anthology try ka bakren pang the lost leader Tegadi kata lada fi kin mau kata 10 biang bani ikum no ba unong yalam uba jalan ti de u yalam ban jalan ti ru ya giwai tegadi kata lada yaladi ula jalan ti kini kiwe lada yo ay jalan ti ga badai fi akapotong jisu ki parisi barok kila ya klet kumno ban mani blazing sha kim tip shu da ya ke temple sha ki de ya ka anak kumno sunduk sutang debi baka kata ke jing buri ka bakrau kita bo ke jing ka na sunduk sutang ban shu Syukur ka jing syukur tak lalong but ujisu expose ya kita expose kita dai nama kata kini te ki ang lanung ini alat ini
Namar ukuran baik kajing shisha. Uang baik balik mani haga temple, buat mani hau ni ulum, mani haga mensim, ada kajing shisha, baru uang Marah tempel dan isu. baru uang ngang along kata kajing shisha, Kali tak kesentuh ngang along sudah. kajing shisha, udah batai deh kita baru. Ai lo dia kita baru kiam. But kini kiam la mansha. Kita haba wan uji suam ubatai baik ya kata ke balong jing shisha sudah. Expose kita ki jingle ki jong ki ritual. Namar dai nama kata mentangi haba ngile chakri yo blay am ngile ritual show. Ngile ya ke iba ong kaktin ke jong blay. Dai nama kata kano ke jing chakri la da kam don kaktin ke jong blay. Kadang kajing yap. Don ke jing ya. Bar wan mikai ya ki bangai tang ban yo jisu. Hikai ru ya ki ban embat jisu. Bar kumno pin embar jisu wang. La da kaktin jong akadan nafi. Tapi dia jonga. Ada kakti jonga amdon. Amdon. Kata ada kecing keli. Kadang kata Jisu ang along mga uding sa wan musisya. Tetapi ini anga bagaktiin juga kay ini every different say so sibon. Tagaday kata la dangim ini outright. Hindi tang katanat ka bayap. Taday inta ki jing shikri ki jing mani ki don ki jing mani ki bayap na marba kamsno agaktiin. Ni semua pastor la jia kambalong sekali bilak menta. Kayak ke bajia. Kiyeng mani la kala hotel gila kala itu tapi menta. Markala day tang jing pendek program pendek program. Mau ngi pulih Jepang mau ke revival mau bukumbo u John Wesley udwai. Berkeda pedi bahak kata bu udam khosi kumnu hadu bakal ngam kata kajaka. Bu udam hang ta bu ada tem kata. Namar bu kajing tuai ke jauh. Kayak ke bajia menta ba. Kali kata mo kita ni sengir dengan lek jaseng mo. Si jaseng jo kiniam gumto. Ya ba kumnur ngapoi syata mo. Da puli ktin jo blish puli gumto, da ruai shirai gumto. Temu thap ktir da mlong thap ktin ne. Ka shulong da kaniam da dei ta ka hes ta yang mani nawan jaseng tang si tro. Bagi nawan jaseng ro kilom ki Adam. Kim justunat bersong shkamat. Wa Adam habule pop uri atrai dia. Baba buan ki bele jaseng ro kiri atrai payade. Tagad kata ki nga ngi di kinong pop. Tada ki wan jaseng banri be atrai paya. Takin subang siya kan. Kau mau ngi haban doai, kau kam dek melong kum ta sini. Nemlo na pastor siap yang kata. Brave pastor kebakan fi. Bar halo jo kata pastor kemensukan dia kata ngasko pastor ka jington jung kusuit ne ka jington jung beman pastor. Hang ne perthayam. Kadai bet ban penan buram ya usyakli jung boleh. Kamar ba kebakan pastor menemo ka jingwan jung men seman hosol kain penan buram yu David. Ta kalau ngum ta kamut hoy men seman manta utek ba hai teluyeng juga breu kemudian orang haman lagi teluyeng men semuman dan ndai tang tu bayok semuman bakar that ndai kembal awatai mana lima kejing di jing bam gitu Itu bala kamnya kan itu tu lah kata kamnya. Saknya adalah itu. Pasang kelut jempal. Long kemud kedam ya haman teluyeng teh ndai abdan syikri jumblai beram belin pedan buram itu tu syikri ta kalau ngom tang asgo baja katai mau naik kan pakai pastor ini sini yang ba kumsa wi kiri mau shui pergi state ajalah kani rindia jungi pokumno ki men seman kita kamate kita kam kenang tu kadai penan buram itu skri jumblai itu Kini iwi ke buram jumblai. Ya haba ka kerteng uji su pelenggi ksui kiting. Tadi yang ta finda pet tengah siang baik kan ikawai finda pet film da karna film pareng film ki film ksui diam ben be ksui kira ada ding pernah. Kita ba kada itang ha kada ding pernah. Tang ha ka kerteng uji su bagi ksui siap. Tak kada kata. Kamu kali kata pastor kajindan cuma semua mana pastor kadi penan buram baik skri jumblai kamu jo kau penang khamtam ki skri tak khamtam habi oji kai Pi Elijah am usutho ban bot bay Elijah. Kata usutho bay bat uktet dapat kecingin Elijah am ngada i ani. Setiap om bet mo. Setiap om dapat kecingin senran siaru ileyu mile ye gitu. Buat biju su. Kini siapa nak bab? Dia bab dia berbuat. Kini por sa kiri. dia tipin kena Pir kena. Aso kumi kena. Untuk belum sana cari untuk mor labam. Pir kena nama labam. Try tu kena apa dia katakan try beli bam. Try entep ya kita mau. Kini tipin ay nangi. Wan lam itu marla kelibat. Menu boleh pop ni. Cakap benong try jisu doai. Menu boleh pop try ni. Pi kita kini ki mentality juga Henry ki yo ipat ya ke bu try le. Onda bekila yo ke bod dia kata jisu amat le start hadu pat yo ke bod.
banyak bor ke dia wan sa jeng long kawai Zagaway. Mday arjing mut lai jing mut. Kitu ke belang lang tu ika balong steli. Shitli nang ta jeng long kawai siya nga suturo ba dublay nama kitu siya ba pli pada long kawai keyboard jisu pa long kawai ba jisu Ramaki ki syurut. hadu ba kida lawan kata ke jeng long kawai kawan kata ke bor Baci sin dawan kata ke bor kida nang ban burom ro Wei wei. yai wei kisu thopat ni day ban job men sim Umday syuk kawai dia kata amat senong ba to ya sam ini pu kiong ay ngim don por jit ban bersan kiong kum tata kiong jit ikiwei umday yang ni kani ke benta ka dei jong kiwei kam dei ke benta jong ni ketika ta ki di kinang te ban set apart elade nam ta ka hima jong blai dei nama kata pilengo Ephesus ba ale yalap sha do Apollos hadin kata poisa Aquila Priscilla hadin kata sim Paul hadin kata sim Timothy hadin kata sim Yohanes hari kabamon kita ilang dah kisutho ika jing chakri dah dia kata ni pan masyani kawai kadai ba musim bamon usan syar ba perken mau hei ba manifest ba kadai hei ba don ki bangai namar musim bamon ka apni bangarung adan ngarung adan dah bangan peni tai ka bor dei namar kata tentang usong kopro haki jeseng namar boleh usutho bahaka ni jeseng ngadon jaka Haradon pada kita kabum donem usdang ban kertat, usdang ban linear. Ida nomor kinong kiksui ki balong standard. Kinong kiksui balong vulgar mah. Kadai kata. Ha. Ku baca om ki kentin ba ong ki balong introvert ba ki extrovert. Extrovert. Ki ba ban pau dia dan ki bas ngotanat balong. Jajar. Jar. Dia kata tentang kira kertat mo. Tentang labal duai tiki duai be ngasi stu be mangiru la jong. Isi boy gi duai. Ngila stu itu balai kertat am jodong duai stu stang dong bat. Namar le. So long ra namar le kitu ngalar ban ong ni fikan ni gawe. Bat katu ga jing shakri ga bo blai ukhat. Mangin su tho ba kam de ka bor jungi. De stang ka bor jong blai. Bat katno ba pisu tho ya kaktien ba katno pisu tho para shakri jong utra pi don. Pio ya kata. Kadi kata dah. Hari tentang kibru kim suto tentang kang fik don don apa kita seng anong fik doi terlihat kim dei doi terlihat kita ikut pinum lompat ke klik lejong apa mandan kata kam dei dan musim jong terai tadi musim pemat ngong pingin ngiduna ba ban hikai sepang ka spiritual warfare apa kecela ke jong ni dei nama kata ngi hapan klannya ke jinget lejong ngi hap klan kam tam kum noi ke jinget yam ngi hap suto bu jisu hikai kadai bangin pelut por bat utrai ki jing doi ngapai kini ki bamdai ki jong jisu ki badai bam tip yu jisu ya ki blai jong kita ki pelut porkat noi ka ban kin doai ngalung wa fitik batlot tam am ki kristan ki tip ba de ban doai andai ki kristan hi bam ju doai batlot ban doai namar balai ki long kum da fi kata ka de ka peniam ban ka jing de ki jongi ba blai ka duna ni adai ba bat ka kunhon namar balai ngisngo ba ba ti kunhon la de bat ngi sarong te kunhon hari ngiklet no mania day baru terai aki jing duai ada sisi ni klan jing duai ngai bet sim maman non jaka macam tu yang nilai keren mo pi duai pi pan pi mio ka momot no hap klan ke jing duai ke jong pi ke kat kum ka ketien apa bila duai kat kum ka ketien utrai ulatip khamban Amen. But utrai un pelat ke nya pi naki musim maman bat ken mau ro tapi ong akwa ban lat musim maman wat pendon kam kinu jong ni ke perthai laki jing ruai ki magazine ki jing deng ki balong jong perthai kita ki jing le perthai like lot na kita baro finio i na marbele kim tip nang no ba wan bandrung Hagi yang kisam rom hap check ba. hap check bat pen kentang ke yeng pen kentang to ka jaka sa jong pi ai be show try pen bena be Ya presence jong play. but go away ke day kan mau balak lendet ya kita khot jong ka bible kan ba pi duai wat duai dai bun ketin le jong duai da ka ketin jong blai kan Ni penbenar be pen bena ya kata kan namar balai unong duai borobor udai unong ya sat yo habis sat kat kum ka an ha jong ka perthai si ong ki plidar te kat no tam ngirung ide ki plidar ki jong terangi habis sat kat kum kan ka ketin teng la long kristan la kata tanggat no tang arputli de khor pat lahar Oh, labun pelar po. Tangar teli syar. Tangar teli. Mar po labun pelar. Sama babun kita tashir kan.
kasi dekat dah pun kelik Kaparo parai belai kai kelung na ba nama ublay. lagi kai Ketahu dong. kita tang belai kat boleh Yohanes Tentang yang kita nak bawa beli kata-kata pertai sama fulai dong. Terus. Rem tep na aim kita tak kat Kita. tiap rem tak aim tep Hatip ye ka tien dang ta duai kat kum ka tien pin laj ni kini ke barok kedon. Ana kenum la ban kata ye fi. Nama ka senam jong trafik ka Bible ka kular rupa kanum wan ha ka yeng jan jom me. Ngiap an pen kentang ya lah dia mau. kentang Ade kata. Kumbaong tura kan. Ngasa when ye duai no ha ka ni ka por don hapi pi ang pastor ka don ha ka cingele ni. So yo dan ksut bitar no ksut dukhiro. Ksut but no. Ne kum tar teng. Ha? Hibur tu. Ya, keyboard kita gitu. Teng kawan kum tu. Te hari ni ka pone tu ki suit ba ke ayom. Kidon gitu mah. Don ayom kilong lala kejong. Kita ki suit kita ngini dumok hak ni ka por ka mamanta. Ban ngini duai bat yo lot yo jisu tapi padi olot. I don't know jisu hak ni ka sengi kan. Mo story lampi story lagi. Jing duai. Kira kita mau lah don kanu no jing ru duai. Kemudian keren mana Jepang ki Kristan ki ba te itu ki blor bru. Apa git. Cakapan te itu dua ingin tu ke kesawu naman tu git jampi. Tapi sudah dua ingin naman show. Ada kata ibi je teng ki Kristan ni te ki blor bru. Tong ini dua ino kena ke por ke pemerintah bangangai ki kesui ki badan apa ke JM Jofi ki bapau ki bampau kin milot mendaga sengi ada kadang ke kesui ki bapen mak la fi ke bapen tame fi ke kesui ki bawan ra ya ke jing bam ngai kan ke kesui barok kan ria bangangai ke nono ke kesui ki bapen thut ya ke jing imen sim ke jong pi kam tame ya ke jing dai bo try jisu kita barok gen mi ha kan ke khlemat da ke jing try ke jong sim ko ba ke bor ke ding ke jong blai bangingai ya ke sengi ke pemerintah finyo ya ke download ke batmai finyo ya ke sim ke batmai pindah sngok kemen shisha na do menta ke sengi baka no pin sngok thu sha baka no ke jinglai lo haga men sim ke jong fi porosh kata fi shakri u blai ke don ke ta ke jinglang a ke don ke jingbom suk hapo jong fi dengan ngai ngini dwai lang ha ni ke por ke shakri ke jong blai banga ngai pin yo amat ya ke ta ke bor ke jing pelat haga ni khlip mat haga kerteng Jesus Kristus ngi dwai haga ni ke por menta try ni ke por ngi aingo emego pa haga kerteng Jesus ki khot sia barok ki dam krop barok ki tli ki plabu Jesus batangu Jesus udai try haga kerteng Jesus nga permi ni ki suai barok ki bor jing dom ki bor baman barok ki yo right ki chat joi haga kerteng Jesus Kristus ban Nazareth pinyo pia no menta pinyo jiplai no menta ki suai ki batray apo jong pi ki suai ki ba yalam ba klai ki ba te ka ba khom kada kun lot barok ka ba kum kita ki kinjri ki dekut no kita ki jing te barok kita ki saikum barok ki dekut ki haplut haga kerteng u jisu banga krane ke jing pelat mar fili snowy ke jisha ke jing sha ka pelat ya fi bara bu kono pelat de sha fi long bla light lo ken hallelujah bara ke jing lai lo Chris la pelat ya fi da do men ta ke sngi ba fi yang scam ke jing ke jong fi what I have been pai pat sha ka lengkor ke jing long brau ki da duai haga ne khlep man ya haga kerteng u jisu ya ke jing mit kia aga men sim haga jing mut ke jong fi haga do jong fi ka met ke jong fi ke jing ben kia da Jesus Christ but haga kerteng ke jong i pan i pediang ni aingor amen but amen hallelujah try lagi kamba ngin say syambiang Kan mau sibek ngidon ke live telecast in sekrani pastor bante pinyo e ke jinglai lut pinyo jingpen kia nyok kamba san bejing in stein ke live telecast sapet try kur kuifi amen